Ki sang bhalang ki bakantop ya Garo Students Union GSU Achik Holistic Awakening Movement AHAM, Garo Land State Movement Committee GSMC, Achik Youth Welfare Organization AYWO, Chokpot Area Vigilance Committee CAVC, Patka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJJP, Kila penremjur ya ke jingkam ki bawah district bagi seng bhalang ne ki pai ba na kathan kim shimla wan chakmat bon ujor ha ka por belejngo ya ki jaka bala suba ba don ke jingti ya uranium ba doyong be an ha kathan ha ka ba ki la ong ba ka ni ka jingkam jo ki bawah district kan long ka bala yalam bakla ki seng bhalang ki penpau ya ki jing sokhya halo jong ni ka kamti be an ya ki marpo khando bat ka la ban wanra ya ki jingma ya ki nong song snong ki seng bhalang ki la kadoru ba omshim la don ki start science ni ki ru shampang ha ka por ba pelong ye ki jing jurip ya ki jaka ban itu ne bishar bnya ya ki jat marpo khando ki ba don ha ka te ki jaka Dalo kata ki seng bhalang ki la IT da ki jing tho sha u deputy commissioner jong ka South Garo Hills ha ka ba la dawa ba de ban pensange no mardor ya baro ki kamti be an ye ki marpo khando ban ban pelong ye ki jing toket da ki start science da ka linti ka ba khoj bat ka balai loit halo jong kani kani ka kanhun ki seng bhalang kala penremru ya ka jingle jong ka sarkar jala ka bayat lat ya ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC da ka bakdo ba kani ka jingle ka sarkar ban persangti marpo khando klem ka jing benjur jong ka district council ka de ka jing penkhen ya ka hok triji senchar jong ki trai muluk bat kila kentu ya ka sarkar ba ka chimkya mardor bat ban pensenge lut ya borok ki kamti be ani ki marpo khando bat ban dawaru ban penshai halor ka karwa thok ka wala penmi de ki board district jong ka South Garo Hills ha ka jo ka por ki seng bhalang kila maham balada kum kini ki kam ki dang yai beteng ki seng bhalang bat ki pai ba kin simpat de ki wei ki lat klinti ki baklan ban yada ya ka khando ka shap ka bat ka maryang ka jongki